Uriusan hima bala rangba bha karta ubadiru MDC bamenta ka Kyrwoh constituency uba Martle and Mukhim ula shimya karai ban amya ai rang hak election MDC ban long Shaka Hills Autonomous District Council mentausnam namar ka jingbam Khlaiñ hakamat jong u. Uba Martle and Mukhim udairu ubala mikmat Shaka yang darbar thawan ka jilla kumu MLE na Dien constituency la South Sien kata house nam khat khandai spa prapupra hadu usnam arhajar pra. Uniu rangba hakarata kaba nyopusan snam ulay kunning tong yak election MLA kumu kertong klamseng house nam khat khandai spa nyopupra nrew klamla ban job but kum joru house nam khat khandai spa prapulai hakba ulay kun nakaseng all party hill leaders conference. Kadai house nam khat khandai spa prapupra bauba Martle ula job ningkong dakabaya kun nakaseng public demands implementation convention PDIC but boot biang house nam khat khandai spa khandai pulai. Hak election MLA house nam khat khandai spa khandai pupra uba Martle and Mukhim ula job dakabaya kun na United Democratic Party but job yang ru na ka Meghalaya Democratic Party MDP ka seng san hima ka ba ula seng hak election arajar lai haswa ban sya'ram house nam arajar pra hauba Remington Pingrop jongka United Democratic Party. Shushu uba Martle and Mukhim uklam sange bani aireng yaki election MLA na Kyrwoh constituency house nam arjar khatlai bala job do ba Remington Pingrop ka UDP house nam arjar khat pra nak HSPDP hakabaula sya'ram no hauba bantay dorling do ka PDF. Uba Martle ula wan ban job yak election MDC arjar khat khandai nak HSPDP bat sya'ram pat hak election MLA arjar arpulai hakabaula yakun nak HSPDP persya yo ba bantay dorling do ka PDF. Uba Martle and Mukhim ula mikmat ningkong Shaki HADC kumu MDC na Dien house nam khat khandai spa prapu khandai boot house nam khat khandai spa khandai pusau khat khandai spa khandai pu khandai bat arhajar saw haswa ban sya'ram house nam arhajar khandai. Ka jingbam mi kerteng uba Martle haki artli ki thop kerteng jongki kertong ka HSPDP ki ban ya aireng haki election MDC ka ban wan kalapen artatin bu undang Ïakhun biang bat ki don ru ki kai pot kubor ki bala kdo bu un pet no Shakawai pat ka seng san hima. Hendrai naki kubor haka khat santrik ukalalangkot arhaja arpusan haka jingelang hamau Kyrwoh uba Martle and Mukhim ula pensyai kedar baka daw ke jingbam tre jong u ban Ïakhun yak election MDC mentausnam kedai namar bu dan haka met kabasaj Khlaiñ. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F haka bam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.